Ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mausen Telang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Kahnyut Youth Council can get sngi hadim lalap hi dai lagi jongki khmat de jingdon kinong di drok hamat pran ha kajaka badan kajaka bretnyut mentaka sngi kan rutruk ujembang kladawa nu Chief Executive Officer ka Shillong Municipal Board banweng no yakate kajaka bretnyut kagum gador khas bala IT da kaseng ya kabala soy duba Francis G Maulong ubri Vice President ulapin pau bakate kajaka lum yakinyut omtang bakawan ra ek jing smai ki pai ba nong let nongwan hendre ka kelalong ru kung waktem mi kinong khai drok Shushu la pentip bakaseng dalaki jongki khamat klalap bagla yo ru banbat iki beri ki bepenan kam drok hakate ke jaka wat haka pon men sngi men shairu kumban shu pentemau nak yang bakaseng haka atrik mentau benah bila pelong minta jing jurup ya ka jaka beretnyut hangke ko motran haka jing jurup ka jongi nak yang bakaseng hinoi lam bakaseng di dekat bakaseng ngilalap ya kibriu ki bapenan kam ya ka jaka kum ka jaka ban dengan ban di drak sebab ban le ya sibun ki we pat ki jaka kam sniu komot ban ya di drak kum jur ban ya di Hadin mengilalap ya kami ke jingja nang kalian dong seng ila yo ban ya sangut kibriu bat kumju ru hadin ke jingku jong kibriu ki bayat bayeng na tu jaka kumju masom dukan ya ka jing pemi ya ka jing sma ke bom la sya syu namar baye kinyut la syu i baro sisngi tu jaka bretnyun nak kalian dong seng ngilawan bani kendu ban air udah ka jing tho kinong penya jong Shillong Municipal Board ban dawa baki di banweng no mardor ya kitu kijaka bretnyut hakatu nangti na po motran namar ba kajingdon jo kani kijaka bretnyut kala pelong yang motran kum kata ka Martin hapreng jong kesot namala subret ikinyut ndei tang kitu kijaka bretnyut lela bret pathar lu shalenti sasingking ya kabala I satmet penpen bat kabaar golong ba kajingdon jo kitu kijaka bretnyut hantu kala kalalong ka khatem jong kajingya di drugs pelen mensngi menong hakba ki khna ret ki khna school ki khun ki ti jongi ki ya ki yang nang tu ki yo I ya ka jingle jong king libri ba ki dung inject pelen ka to jaka ba kumju ru la long kata kenja ka jaka ka ba ya khai yo ni mardi la ni kini ki kenja drugs ti kini ki pelong ini peseng ba smokya ba ilawan bandu ya jing ko mat jong Shillong Municipal Board bandawa ba ki de banweng no mardor baklada ka Shillong Municipal Board kamla banweng daladi nakaliang jo kasengin sa shim ya kasimjam hakabangin selit banweng hi namangim shula ban shupet ya kini ki jingja ki bi excitement kini ki jinglong ki banwan ra ki ka bom internet ya so Shillong ba ki pamtam ya yang mot pran ka ba ki briu nakaleng do partai abaki wan hang ya po Shillong ki kwa ban yu I ka yudu ba bandrung ha yudu ki ha bandrung ba ka mot pran tiswa bandrung ha kata yo ba don nam ka jongi ka ka yudu kabla banana makaleng partai ki yu I shwai ki jingjabo kinyo ishwai ki jingja ki bom pen internet ki ba pen pau ya kadur da kumui pat ya ka jare jongi ba ya ka sor Shillong bro ko tingila bo ya ka jing dawa khmat jong ka Shillong Municipal Board ba ha ka jing ekren ka jongi do we ni ki officer lo ong bon sim kyai ka dengan kamak ba ki la weng no ka ka sisngi ba asngi ka po tela da ka municipal kam sim kyai ni jing dawa jong seng da kalian ka seng min sale kai ka budan kam le pala da don kam bon weng hi da la diru min sa weng ba min sa wan bu hang ya po Shillong Municipal office ki ki jaka bretnyot ki kita tak ketiga jengwan yang kenduk atau melintasi bangi ni snow buat nginget baka municipal buat kan sa sim jinggit klik kan sa sim yang kecil klik akan bakal lek yang bodan kam